kinailam jong ka Joint Action Committee but yapi upai ba ubaya don lang hade ka por but agane ka sni ba pi la plai ka por ka jong pi but pi don la ka jong jing kithle la ka banta kane ka jing pengat jubor ya ka constituency sa Ramrai Jerngam na mau surut te ai khubleru ya ki riurang ba ki badon agane ka sni but agane ka kenta te na represent na kabenta hiseng halang jong ka KSU te ngadol ba sedang bat kene ka ka meeting kene ka jing ka public meeting ka balai jong kini ki laitali ki polling station hamisai ru nila penong ni ka public meeting bat halang nondai nila penong ni ka public meeting bat menta kadai ka last public meeting jong ni ki adhoy tali ki snong ki badon hetini ki laitali ki polling station bat ni penong hang ne hapo mau sumai jong ka selection committee bat upanyai sing UCM de ukli nung sensar jong ka district council bat kadayro ka kanhon jong PNC ka executive committee kila pengat jubor ya kini ki laitali ki polling station sa Ramrai Jerngam ki pihak bang sim ya ka jigiti bat kani kadai ka shalan bat piinsong mo ya ki adhoy tali ki snong ki badon hakine ki laitali ki polling station jong ka dong ka thang ka jongi bat ka Joint Action Committee ki executive jong ka Joint Action Committee mana kane la bo ya ka executive ba kani kadai ka last meeting ka badon hamo sumai bat nanne ha ka khandai tarik ni ki laitali ki polling station ni wan banya di salam badu PNC badu penyancing sim han ke hadis council ni kleiner pada ni wan ban di salam badu PNC banya telam badu PNC penyancing sim bad ki khot jong kane ka selection committee bad lara tim sa yani upai ba jong ki adhoy tili ki snong banya telang badu PNC ni sarai ban thia apo surogro kleinem pai ba ni thia apo surogro ni la thai ba ni la nya namar ba ni pan tengkan ni pan ka ja ki ai tang ka ja sudah kindon jur dan la thai ya gina gina sensar don bor ki jongi ni ngadu ka baslang bat hakasin ka baaro umdon MLA umdon MDC sai jigur marthong job mangai bat sai o RG Momin o MLA jongi apor ba election uwan kuno ni naga pipen job ni dai ki nong sensar ki jongpi bat ni dai naga pisen jinge ni ya jung kat ba pipan ba ni kersan lang ba pipan ba rai mentase ni persayo MLA ni persayo MDC rai ka jinge jong pai ba jong kini ki laitali ki polling station but saya mentak kija hajin sisa dai mentasan lang ya ka mat ka jinge ka jura jong kini ki adhoy tili ki snong ki badon gane ka dong ka than ka jongi ka district council ki nong sensar na po district council ki penting ya ka an ka riti sensar jong ka rin dia bat kane ka jing penat jubor saram rai kane ka jing penting an jongki nane sakwat ni ka adhoy tili ki snong yero yang sepenting ya ta kain ngamar makiro ki penting ya ka an jongi pai ba ni kleine pai ba ni sepenting wa ya ka an jong ka district council ro nane sakwat nim sap so bat ka ai ka jingne jongi pai ba nane hapo sitayau ka swaran poi ka khandai tarik la pi ai ka jurat ka basai kumba chine ke adhoy tili ki snong ki kwa ni sahun bat nim kwa banwan di salang bati hapo dis council la pi ai ka jurat ka basai ban penpai bang ya ka constituency na Ramrai sa Motion Road ni sa wan ban yakhi hapo dis council ni sa wan ban dia thelang bati ni sa wan ban di salang bati hangte hapo dis council
India Nepal Kubensibol